ngayon ka khubor ka nega sngi na kamanta jong pi we baro ba kata kalong bau blay u khat ipi ka nega sngi baru jet ipi ka nega sngi ya ka ba fin shakri ya utrai baro shigata fil adai tang kita ki nongbot ki jong Jesus Christ ni fil along tang kita ki nonglek jeseng le ne ki nongpynsyaid ben man ka sngi blay bau try wang ngam kwa ipi fin long tang ki nongpynsyaid ben ne tang kita ki bispendek program ya ka jing shakri blay hin renga kwa bangan ai ipi o men sim ba khoi but tang ka tahan rei ba pinyo pediang no sendan ya ka Jingpynpaw umen sim ba khoi tading ta habanga puli ne ka tin ka jong blay ki tho yangi pleng onda haba utrai la mi pat ulet ban ya kendo ya kini ki senran ki jong u pila ban syam ya kata na ka gospel ka jong loannis kalanong ka ba arpo ne ka dekat ka ba arpo ter ka angkom ne ti haba la ongi kini ula persat halor jong ki baulo ki to pediang ya umen sim ba khoi to pediang yau mensim bakut kabamut baro shikata kini kisenran ki syubut yo jisu kimpat yo diang yau mensim bakut kila dei tang kita ki bisya don kila dei tang kita ki bisya long ringkat berutra henry kimpat yo pediang yau mensim bakut badeng ta bon pedeng jongi hagane ka sngi ka bamanta ngila but yo tra ngila yaj batu ngila shagrir yo ngila ko ngori o henry ngimpat yo pediang yau mensim bakut ngila Shillong Kristan nga kerteng, la don ka kerteng junge ka register jong ka balang, Henry 4 yo pediang ya mensim bakut nga sngo ka ne ka sngi. Bo try ang upersat api wang to pediang ya mensim bakut. But she seen ba pi yo pediang ya mensim bakut, pi sngo to ya ki baro. Pi sngo to. Deheng tabu Jisu ang lem dala kapat ya pinom yo iya ke hima ga jong blay kamu si sien ba pi pediang yo men sim ba khoi pila yo iya ke hima ga jong blay pi yo i ba pi snow tho da kata ka jing snow tho ga ba kan jaman sim ga jong pi yo i da ta ka khmat ba kan jaman sim ga jong pi but umen sim ba khoi open i lightly ki ka baning kong open kan do shpang ka pop ka ba ar shpang ka hok ka ba lai shpang ka jing bishar haba pi pediang yo men sim ba khoi pi snow tho yakini lightly ka pop ka hok bat ka jing bishar tading ta u Jisu ula da bi tho lupai ki senran ki jong ladang ipuli yakane ka gospel ka jong u loannis si kane ka nong ba khat reu ka khat ka pra wang kum ni tionda ulawan ma u un pen kendo ya ka perthai shpang ka pop shpang ka hok bat shpang ka jing bishar de shpang ka pop te na ba kim nget yanga uno breu uba yo pediang yo mensim ba khoi usngo tho shwai kane ka wei bau wan ban nget hau Jesus Christ bau usngo tho la da kata ka jingim ka jongu ka jingim ka bam nget kamut ka pop namar bam shimla nget habau u Jisu u persat yo mensim ba khoi yakini kisenran ki jongu kalawan ka jinget haki kisngu tho pleng borosh kata ngidang im ha ka pop namar bangim shimla nget yo Jesus Christ kim shimlanget namar kata ka jingbot ka jongki ka David tang ka jingbot ka baken jado hare ka sngi ka bau Jisu persat yo mensim bakot mdai sho ka baken jado lawan yo mensim bakot yaki bat kumta lapen kendo yaki banget hau Jesus Christ banget kumta kilalat na ka pop ka baar ka onghang ni shapang ka hokru nabangan salet no shaukpa jonga bat pim yo isu yanga u Jisu la yatho borobor shwaya kani bon salet no isuk pabat bon kim so tho ikata wong kran biet yu ni ong shibit arbet pin yu inga bat shibit arbet pin mi isho yanga kim so tho ge ikata bo Jisu ukran ong salet no isuk pa kim so tho enre habaki op diang yu ne men sim ba khot abo Jisu la persat aki menta ki la sngo tho pleng ka hok ka de gani ka hok ka long ba u Jisu on salet no shok pa bat kinom yo isho ya u un salet no shok pa menta ki da sngo tho shisha pleng ba u Jisu wan nau pa bat un let shok pa bat kinom yo isho ya u kata kadai kabala pen kendo iki daw men sim ba khot shapang ka hok bat kabalai shapang ka jingbi shar kabamut baki sngo tho pleng bala penrem ya usaitan bala penrem ya usaitan bon sin ngi kum ki kristan ngi ya hakado ngi em hakado ngi shakri hakado ngi dang mut dor be bu soitan ude bo klan bor bu soitan ude bo don bor bu soitan ude ba la ban le ke ngakwa bang ifi la da fileo pediang yo men sim ba khoi fin sngo tho pleng bala da bishar yo soitan bar bala penrem yo soitan utau sim jongani ke perthai la penrem ya u hallelujah
Tadeng ta kung ki banget ngim chep tieng shu. Tadeng ta ha bangi ki jing pos new da miet wan gin nong yap na nong em na ngim tieng. Bara bangi thia bet do I ki soi I gim tieng. Na maro balai bagi de ki soi ki ban tieng ni, mar ki de ki soi ki bala syaram. Tadeng ta bangi don human sim ba khoi bangi thia bet ka jing thia ka long ka babang ba ka basuk ngi thia ngi trai man ka sngi ngi em man la ka sngi mdan jing ban thot mdan chibuet na mar bangi don human sim ba khoi. Ta u Jisu ong I ke sanran ke jo pediang human sim ba khoi. Bara bakila pediang human sim ba khoi ki sngo tho isa pang ka pop ka hok bar ka jing bishar. Baru Jisu pat hadien ka ni u ong ki ba pin up hado ba pin da yo pediang pat ya ka jingpen baptist umen sim ba khoi. Mdei tamu syo pediang umen sim ba khoi. Henry bangin yo ya ka jingpen baptist umen sim ba khoi. Ka ba mot I lada don uklong ni badan ka haga sngi ka bangyo men sim ba khoi ka dei bala the yo ta men sim ba khoi haga ni ka klat galom ka jim ka jongi bala the yo men sim ba khoi hangi badeng tangi dap du men sim ba khoi bala dap du men sim ba khoi kata kampat biang ba habangila dap du men sim ba khoi uni uklong badap dak ushimi ta ka klat pengam na sunan ya ta ka klat haga ta ka kata gen ka dei ka jingpen baptist men sim ba khoi mdei shu ba men sim u the hangi henrei ngi jingi no sundan ha uni men sim ya ka ba mi isu ya nga ne yangi mi isu mar bangi la ngam ha men sim ba khoi ba du men sim ba khoi u ba ya lam yangi ba ding ta kwa ba dong I fi ka ni ka sngi bangi don kam ya ka jingpen baptist men sim ba khoi mdei tang bangi shu pediang yu men sim ba khoi ho ya ka sngi ka bangi pediang yu Jisu aba kalawan ka jingpen kendo ispang ka hok ka pop ka jingsha ngi pediang yu Jesus Christ ngi pediang yu men sim ba khoi but utrai manangi bagin shu pediang tang yu men sim ba khoi ndai bangi pediang sunan ya ka ta ka jingpen baptist men sim ba khoi ya ka un baptist ngi ta ka ding but men sim ba khoi jong blai hallelujah ba ka ta ka donot jingi kan long ka ba plot ta ka ding mdei shu mangi ndai ka ding ka jong blai hangi Tadeng ta ka sngi Pentecost bagini ki senran si spar phongot ka ding ka jong blai ka lawan haki kum kita ki thli I papat penat balawan da ka jing be ka thlap ka kala uruah men sim jong blai bagini ka ding ka jong blai ka lawan haki bat kila plo da ka ding bat mdei shu maki ki ba im na do ka tak sngi mdei shu maki ki bia lap na do tak sngi nrei men sim ba khoi u ba hapo jongki men sim ba khoi ula yalam yaki bat ula penan kam yakini ki apostol ki jong trai deng tau Petros yalap haga jingilap aga sngi Pentecost lai hajar ngut ki kela ka bamut balapen kelai ki babon haga taga sngi hallelujah lapen baptis ki baro lai hajar ngut haga taga sngi bat kum taken kila rung syaga balang banga ingo epi ga sngi mum tau trai uang akwa men penbaptis si fi do men sim ba khoi kam dei tam fi jio pediang yu men sim ba khoi rei bon penbaptis si fi do men sim ba khoi tadeng tau Jisu ong si shang ong api lem dala kha pa de fi finum I ke hima ga jong blai hoi haba pla kha pa de fi pediang yu men sim ba khoi kala biang fi ba fin I ya kata shapang ka hok ka pop ga jing bishar hen rei utrai ong si shang ong api lem dala kha fi na ga om ba do men sim finum I rong ga hima ga jong blai ka bomut ladam shim la penbaptis si fi how men sim ba khoi ha ga om ba ha ga ding how men sim ba khoi finum la ban rung syak ima ga jong blai tadeng ta how fio ya ga jingpen baptist ka jong men sim khoi fin yor ong ha ima ga jong blai para yor ong ha ima ga jong blai pi rung hang ta pi kala long ken kita ken ki shakri ki bishisha ga jong blai pi long kita ki sim ber ki lengdo ya ga ba fin sinshar but ya ga ba fin shakri ya ga ba fin mani pin long kita ki nong ai ngo ki nong ai ga jing kenya ga jong pi ta ki met ki ba im ga jong fi hallelujah mga sngo ni ka sngi trai ko an panan kam mi jing im jong fi kalen kha gala berli ginong trai ki khendiat bon plat ginong trai ki basu trai ha ga do le ki basu trai ki basu dan yo men sim ba khoi reu trai ko ai ginong trai ki bala yo e ka jingpen baptist how men sim ba khoi mga sngo bo trai ko ya nga ba dia pi ya ba gini opediang ya ka ne ka jing pediang ka jingpen baptist o men sim ba khoi hallelujah nga kwa ban duai ka ne ka por ka mata jong fi nganget bo trai un le ka kamba ha ne ka sngi pediang ngakwa abnong fi up pelut por ha ka jing duai up yo men sim ba khoi ba fini pediang ni ka jingpen baptist kumba si spar pungut gi pediang ni ka jingpen baptist wang ta ndo video adiang ka bor up hado video pediang ka bor kum ta fi selong nong plai nga Jerusalem Judea Samaria sido ko perthe ndai ta men chu plag sintur ndai de ki kamba na mar ki ni ki dak kin bot ta ki banget na mar kerteng ge jonga Jesu fini ba gi sot ka ba arfin kran ki tlik ki ba thamai fin ra gi besen fin de di ka pa penyap ka no pasne fi ba la fi bokti ki de bapang kita kin khia try ula dep ong ya kata ba ke ni ki dak kin bot ya kita ki banget ki bala yo ya ka jing persla um sem ba khoi
Hallelujah. Kibala yo ke jingpen baptist umen se bakot. Ngini doa ke ne sngi phim kwa se ko bakum kata. Phim kwa se ngatep bobon na preng fi terang. Ngatep bobon na preng fi angnot. Ba ngai utra ke ne sngi un sla fi daga ding. Un baptist fi daga ding ba do men se bakot. Ka jim ke jong fi kan lang be ke baplo. Daga bor ke jong. Ngini doa ke ne ka por menta. Hallelujah. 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 Ngai ne ka ding ke jong blai ke ne ka por menta. Pediang ne ka ding ke jong blai. Pediang ne ka jingpen baptist umen se bakot. Hallelujah, hallelujah. Pediang putra i ke jing trang ke jong fi. Pila ap na do meno, pila trang do meno, pila dwai na do meno handrai ke ne de sngi. Bo tra wan ai fi tau men se makot. Ha kata ka bar ba ka jing pasla ba ka jing pen baptist afi. Hallelujah. Menta rum ta sngi finum shakri show. Kum shakri menen. Ne gini ki por ki bala lait no handrai men tau blai. Un ai bar fi. Ba ka jing pen baptist men se makot. Fim dei shu ma pi. Handrai utrai hapo jong pi. Utrai un dan kam ye ke jing ke jong pi. Ba de utrai ban le kita. Mar kita kat ki bisa elam men se makot ilang kon jo blai. U blai un yalam fim dei shu ma pi wen yalam u blai. Hallelujah. Ka ding ai ka ding ke jong blai ka tot ya fi. O ka hiar ha ne ka khlep mat ka ding ke jong blai ka hiar ha fi. Hallelujah. Ai ka tot ke ne ka ke jong men se makot ke jing slek ke jong tra. Ha jing pri ni ka pniang ke jing men ka tot ya fi ne ka khlep mat. Hallelujah. Pediang. Hallelujah. Ka bor ke jong try ke dan ka por. Hallelujah. Hallelujah. Ai ngot me ko try ba ka tut. Hallelujah. Men sim jame hallelujah. Oh klang ha po jong ki ka ding ke jome try ka klang ha po jong ki. Hallelujah. Hallelujah. Ki me ke ding men sim ba ko. Ha we ke ka por. Hallelujah. Ka teng ke jong Jesus. Hallelujah. Ai ngot ko try me pen baptist ki breu ke jome try. Ma nu snem jong ka jingat. Nu snem ko try ni ka revival. Nu snem ni ko try shibon ki bala jat ki bala pat ki bala pra ki bala sakma kin one shaka jingpen hallelujah. Nak jing elap gini ki kon ke jam ablai. Hallelujah. Ai ngu me go try me man go yaman sim kan jat no. Reba baro kin poi ke jing kelabun. Kan long kom tano do ne klip mat. Agar tengu Jesus nam penem. Hallelujah. Amen. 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 Try nak khui fi vlan phone fi lan wan chenero. Ngi yo banya kran shu alor kan ne pang. Ngi yo banya dwai rubat pi. Try nam pun sla fi. Hallelujah. Jesus khui fi. Amen. Amen.